Hakin kising bamta ngin sakhiling ba kilat thai khobor jan manna kapor hi ya kanika jingsha tu jongki ar shaka khamtam kiniki scooty lane ki bait ban khamtam e kiniki bait ram ru kumju kishiu sha tu pha khari khari mana kapor ban dangshan girang sakhi lingba kilat pathai khobor ba wan ngne na po jaka penyeng kali lane kali parking kam tu badun hapo mot pranang teru ki arsa ka kira satu hang tu hi khmat jo kiru pat bai e boro ban umdan setia manu manu bo pui kan mau le ban pui perkhat ba kende kinong turu ban kane ka pelong ba kini kinong turu kila ai long shalak ba manta e ban teng teng kile ko bagi di try e jong kamaru tan hadu ba kala pen kumar jingbut pan di ki bri ki bai ini ba pedru hadu ba kim tipshu ba udi try le ne udi nong turu te kumta ngaso ban ong ba kan ka videos ka ba menta ka jonga pare ngan pen I ban ngan kran khyan halor kan ka menta ba hatu ka ka jing bakla ka jong no ban da kumnuru ba ngin yale ban te lakam ya kin ki kam tu jong kin ki ar shaka te paro abaya krane shepang jokani ka man ka jingsha tu plat jong kin ki arsh ka kin ki si bam tar pre na so ban ong ba ka ban kong e bat ka ba kong san ka long ba ni ha ban fikir ba yala ka jong kamar dala de hi kumbang la thir hi da kom sap la jong da ka pisala jong da ka dor ka baram kum taru ni ha ban shimi ga jit khli ban ya fikir ba kan ban sumar ha kru kam de ban pinyeng klumar ki surok li tisin kian ni khlem lo ngim de ru ban shu pinyeng pathar klumar po ki surok pat ba e ki bam de sacha ki jakan penyeng ya ki kalir ne ki bike ki scooty le jong e ban ka ba kham san ru kalong ba ngin ya penyeng po ki flower de ban ya lok baru kum chu bat ka ba khong san e ngi ban thi ki tiar ki ban ya da na ka jing sha tu kan te pro e pet ko manga mata ni ras thi ni ki tiar na po amazon na ban ta ka bai ban nga thi ni ka tala jong ka bai khanang ba ngan yo ban pandai ya ka bait ken ban lat na ka jingsha tu e ha kom ni ki sing ki ba manta ban kani ka talaru kam dik sia ka baram ri tang ars pa ni ka ban ngathi de ka neru na mata ka jingshna ni jong ka bai lu jong ko bang la thi de ka bai ru ka dor ka baram kom taru ngam de ke ben dot ban sei ars pa ni ka na ka manta ban thi ini tala jong ka bai bait gloves jong ai la shu pe be la jalun man ka jingsha kan ka bait glove baram bru kam de ka baram plan te mata ne po amazon pa de ngathi ani kiran artrik tiar ne atwan ban hane kan thup ya artrik tiar kan ban kan ko yin te per ka de tala wala sutur tam bararu ka de bakhya kan man ni ro to ri pe ni gloves rum ta per la jotu no te hang ne mata per nga thi ni ka gloves ru ka bai kan tem ta ngan on a per ne po paket hang ne po paket kon ne kenapa ne pe ne ki tiar per ne po nomor ba ngaru nga order ya long order combo lang kan ka chu por kan ka tala jo ka bai nang ta kan ka riding gloves ban aga jo por kan ka mobile holder kan nak ban taban penyeng ya ka mobile I kum tu kham tam ka por ba ya shi jaka mo ti pen kan ka gloves ne ka I byang hi la itna di ka gloves I ka I byang I ting ya pe chi po jan pen te kat kum ka dor hi ka shu I byang hi ka pe jong ha te number ba kane ka riding gloves ri ka shondor shi spa o lai spa din ka shijur te ka lono shi spa san pho I be ken te kam la shu byang he pe kala don in protection e kum ni ban kalau kum kane ka barim tamba ha ka pe ka jonga ba men ta dei kane ka riding gloves bam ta bre kane ngai ka khamstang khanjan banya ka barim kan pet ni ka barim ha ka jingpe jonga kane barim ka khamilong raban I khanjan mar ka kham I su bha khanja te gar kom su I kum turu tama te shubyang ka byang hi men tam taru ban la shu yo ban pen kam banyak ba pen kam plat te ba la pe I kum te kam di long shu kan te meta uni pa neu di mobile holder kan ba ngi la pen mobile dim tu kham tam ding le cha kin ki cha kai kum tu yo ban pen I pe de ki map I kum tu I te kham ban su khanjat te pe uni neru te haja pe shu I byang hi di plastic wala long plastic im kana ru hare ula la hin pen kam I khanjat nomor ba uni rum di ta do ba ram palat kan
hari ubashu biang hi ngam kenma bhashu ya kador nga thir ka noru tamba poron po kitiar mane pada baro kini laitli kini bro ar poket ki po ya kador Henry Spa dingka te pet hang niula batai I jum batai hentul adon I ban tukur kompendat I la tho ang ne po sendong het hang ne ru adam pen I bhai ki kitiar kitar I kompendat I ber usulong tang komni hi pet komni perlok me jikhrawat I ban pen scam ya mobile ban pen dat bha ban pen scam po u steering ru u biang hi kan nong la batai lo ni la tholo ne ti ngaru il jongam de peladu beri ba hespa plat mo haru ata ti bantir hab stit ngi tiar bariai kan ti unipan hang pada dai kani ka senduk li hang pan kadi jong tal kan sin raul stu khial pa ti kani ka tala na manta jong ki bait ani ki arshaka kan mta ki skuti ru ki lohi depan dat uni uju hiban kini ki tala de ki don bunchat kan halala ki jong ki rukom pendat halala ka jong ka rukom pen kam te mata uni ngi nyapit show ni ba bangala order mga mata ne pat pada ngan sapin irui phi kumnon pen kam ban te yo ni u jet talakan ban haki bait bare men shai iru ngasi pen kam ni ju talahi bar ula ya rab ngala kampun sian te palok uni ken talau ba ngai lap khanai fian do menen kong iru ban ulong uba paka bhaban uba ya da bhana banta ban lan na satu jong kini ki ashaka ban kumniru matangan piniar ta de phiru komnuan pen kam haban te yo ni u tala hapo ka bait ne ga skuti ga jong phi te komentar ni di perlong hapo kanika disbring ka jong ka bait ne ga skuti pini kindan ki thlio de ne te matangi la ban shu prong bait uni kan yani tala prong bait hang ne udan ulong bolong unar nang ne na pedeng dai te uni unar ne na pedeng unrung bait hang te sibyak hati po thlio kan ni haban wat kan wat khanjat kan nu jaka bakam I biang kan bo unrung uni unar ti yale ban wat bham tu igen pit bha ti uri ban rubis biak ati apo beti ti ngar smul budang tmai ni udang spring kumnur hani apo ulong kencat bate ulong kencat ba te meta het kum tu kan ula long te ula dat kum tu te meta yuni fila ban ti anen po tiar khmal anen po tiar dian long ka shongat kum ka jingdan ka jong phi kum ta wo bas ya ri bas po tiar dian kan tem ta het nga start kam dei het nga da nya ya ka bait pada shum talar ki nok tu ki mun banya paring ki start ya ka bait im tu dei tu banyak bentuk ulong kan rekam kan pet kom terekam tu ni sebang usakot hang ne kam la ya shu senan kan sakot kan kam la ya tem talar ja bagi nya jubor pada ra ka long kan rekam dei ki nok tu la ki nya jubor ber ki la ban kedia kan ka disbrik kala ban kedor ne kala ban thut kanika break ban kumta kan kanum long shu sunan ban ya kamun nakas new makanaru pilap kilang tini itiar malam tu kamun andai pilat ban satu nak kamar ka jong pi pada ban uni jan talaru di usuk bhabang en ra kan en pen kami yak nun ko por barba tering shu tapo plap tulun ni plajikat eru kamun usuk iban u shabiru ngilap shu pendat lang shabi bain le jong eru de kumta kam jing e plan kan nak teman penun kami ni jat tala na benta ka bain ka ne ka skuti ka jongi kan ban nengi pelutang ars pan kan benta ni umar kemun ngila yo chinya dahi ya kamar kala jong ti parok phiru kumchu khna ban lan na ka jisha tu bar kham chngan ru yala ka jong kamar ka ba phila thir ramdor to thiet lang itala ibarat kumni jongaru ti katno ila yo jum to bar katno ila ya rab phi bar ila wanraru ya jisngan jong kamar ka jong phi kumne pat parlong ang skam ba ila yo jum chibon ne ha ka di videos balinkor I jonga menta ban kumno ban ya da ban fikir ban sumar yala ka jong ka arshka ban lan na ka jing shatu ti kumne paru kham da bunya shu ngan pan kunno ing ni ka videos ku jonga ban ngi sai sham yang ru ha ka wai pan ka videos ku ba tmai ku jonga ka bangsa mission ti tang kumne hi nga ai khuble ya phi baro